Ngila shim ya kane kalat ban explain ya kane ka film ka bakerteng nan. Halor jong ka jing request jong arngut kinong subscribe ki jong ni. Bat kita kidei I one pli karwan lang bat I kill switch. Ya mentahi ngilarai ban penmi ya ki film jong ka Conjuring Universe serial wise. Hadin jong ka film nan in sayo ya kalat ban page saya ka film Annabelle Creation. Bat kumta ter kawai hadin kawai. Hadu banda poi syaka benta ka bakut jong ka Conjuring Universe. Te menta dongin sedang no ya ka Khasi explanation jong ka ne ka film ya ka bala ai kerteng denan. Ha ka banengkong lapan I ya ka wai ka castle. Ka bakerteng ka Abbey of Saint Karta ka badan hari Romania. Ha ka ne ka castle la sa da ki sister jong ka balang Catholic. Hang ne ngiyo I pa arngut ki sister kidang lech syaka wai ka kamera ka bakam long kerpang. Habar jong kata ke kamera ladon ka jingtho haka ketin Latin ka baong God answer ka bamut blay ukudno hangne haba ngap ya ka jing ya kren jong kini ki sister ngismutu pakidon uai ushabi ban play ya kata ka kamera bat ki hab ya kun persya ya ki ksut kim dan latshu da kumbai pan ka wai ka sister kala pundan kam ya utau shabi ban plate ya kata ka kamera kala lejrung syapo bat hadin katu kat nipor la yo I bakal abid da kasnam sudah berok syirnya ka aino ya uta ushabi hakata kawai pat ka sister bat ka ong babi hab hiban le ya kan ya ka kam lam kumta ngimla ban job ya kini ki ksut ki badon hakan ya ka kamera hadin bal adap keren ya kini ki kentien kala syatan no hau ksut bat la ja sendan ta kawai ka sister pat kala shim ya uta ushabi bat kam sunang ban le kumta kala shim ya uwe utalai pasi bat kalas din ya lade nakawai ka jingkang yen haka bakut jong kane ka sin layo iru ya ka serngiu jong kawai ka sister ka balak kelar ngai haka sngi ka babot pat layo I ya u franci ba onra ka bam ka di namar udei ba supply bam haka ta ka castle shisin haka lai benai u franci ula kendit ban yo I ba kata ka sister kalas din ya lade bat ka met yap jong karu dang sakut sahau terlai pasi kiteng ap kilapu ya kata kamet dekut kensan utelai bat lahap no kata kamet jong ka sister hamadan u franciru ula pentip syapang kane ka jingjia sya Vatican next scene apen ino ha Vatican ya u father ba une u father ulawan sya Vatican nakadau bala pawan u bishop forne ya u bishop u ong ya u father ba pihap ban lech sya Romania ka jaka ka bakerteng ka Abbey ha ka ba kawai ka sister kala pasi yala dia dang shen hi la pa ya utau father ban investigate bat ban pentikna baka Abbey kadang long na em ka jaka ka bakoit ka bakantang ha ka ne ka jingle jong father sha Romania on senran lang da ka sister Erin ka badang day ka postulan ka ba mod hadu menta kampat bam smai ban long ka sister ka bapura u bishop forne u ong bangalajit ya ka sister Erin ban ya le lang bat phi namar bakati bhash phangkari Romania next scene ngiyo I ba father bab ula ya kendu ya ka sister Erin habang isngap ya ka jing ya keren ka jongki ngisngutu ba ka sister Erin kampat julai cha Romania menuru ka jing keli hang ne kalong te balai pat u bishop forne ula jit ya ka sister Erin ka barang dai tang ka postulan ban le lang ba u father bab pin sayo hi ya ka jubab syaki benta ki ba syakmat jong ka ne ka film next scene lapan I ba u father bag bat ka sister Erin kila ya poi sya Romania bat kila ya kenduru ya uta uju hi ubreu u balalap nengkong ya ka met yap jong kata ka sister u ne ubreu de u French Canadian ya u baki ju khot ye u Frenchi ula ya lam ya u father bat ka sister sya Abbey bat u ya turu baki sister jong ka Abbey kimju mi syabar lai benai shisin u hab ban penpoi ka marbam mardi yaki bat ya kita ki maru ujubu a freezer room kenang bakin emput uya turu baya ka met yap jong kata ka sister ka balas din pasiru ulabu hakatahi ka freezer room ban emput andala poi hakawai ka jaka hapoklau ukulai jong Franci ula sange no tre shu ban ya syakmat nakata ka daw barok laingut kilaya hiar nakata ka kali kulai bat kilaya yaj daka kejat u Franci uya tu baka Abbey ka dei ka jaka ya ka bala tim bat kala syong terut wat ki kulai ru kitib ha ya kata
Amdei tangkat taru Andrei ki nongsong snong hang ne Kim ju shim ya ka kerteng jong ka Abby Lada ki lakum penmi ka kerteng Abby na sentur jong ki hab ban shubia no na mar ki don ka jingej balada kim le kumta kan long ka jing tim ya ka yeng ka sam ka jong ki hadin balayat ka to ka ne kanta kine ki laingot ki lapoi hakata ka freezer room haka balabu ya ka mat jong kata ka sister bat ki yo I bakata ka mat ka don haka position ka pasushong u Franci u ya tu your father ba sham labu ya kata ka mat haka position ka pasong Henry u shu pentia u father bag ula lap u wei u shabi hakti jong kata ka mat yap bat ula shimno ya u ha kata ka por kila yo sngo ya ka wei ka jing sawa haba ki pet ki yo I ya ka wei ka jing kang ha ka bala tho deliveries u Franci u ya tu ba ki sister ki juwan na kata ka jing kang ban shim ya ki marba mardi ka jong ki knang bakim dan kamshu ban mi shabar jong ka Abi u father bag ula pendep ya ka niam ka rukom bat la tep don burom ya ka mat jong kata ka sister ka balas din ya lade ha kata hi ka por la pa ka wei ka baje u father u ya tu ya ka erin bakane ka dei ka dustur ka banadu andai hentai laju don ka por balawat ka klam bat habadon ki breu ki bom ki shu la nyo ya ki balayap henre don ru ki baki imbiang na kata ka daw la te da ki baje kumne balada don ki balai imbiang na kata ka klam kintan ya ka baje ban ai signal ya ki breu baki dang im hadin kata Franci ula ya lam ya ki shaka main entrance jong ka Abby bat de hang ne hi ula yo in kong ya ka mat ka balas din ha utelai jong kata ka sister ka bas ngopla kalong bakat hadu mentaru ka snam ka bakilap hangta kadang long semi liquid kala long shita yeu nadu balayap kata ka sister bar ka snam kala de ban terkhom Andrei ki lap ban bakadang chi hadin kata kini ki laingut ki la ya poi hapo ka Abby bat hapo chapel ki lap ya ka wei pat ka sister ka bapai da dien kani ka de ka mother superior kila ya keren bat ka Andrei kata ka mother ka ong bangin saya keren pat la Simon step ka ong ru ba father bag bat ka sister erin kila ban sahang ne Andrei u Franci un hab ban lej no bat un sawan shaw pat yaki hadin arsni nadu basdang hadu bakut jong kane ka sin sham lepen iya ka dur kmat jong kane ka mother watang shi sin ro Andrei habas ngap ya ka sur jong kapat kalong ka bas ngoma hadu kata andala miet la yo I ba u father bag bat ka sister erin kidang ya shongkai ha dining table bat kidang ya keren artat u father u ya tu ba kumba arpos nam menshwa Uneu father ulale exorcism ya uwe ukna ubakarteng u Daniel hakari France hakane ka exorcism process u Daniel ulaman saujur batang hadin ka tukat nesmi ula yapno hashwa banle ya ka exorcism baro ki ya perkhat ba u Daniel ula koj la khiabha henrei tang u father bag hi ubatip bahadu mentaru dang don ka evil entity ha pojong u Daniel u father ula ngusi bha ya ka jingklat no jong u Daniel ka sister erin ru ka yathu bah ka por bakadang red ka juyo I vision lane itu pau man la ka por bat ka jingyo I jongka ka long bed Mary points the way ukpa jongka uperkhat bakala khle be bat hakane ka por ru de u bishop for nehi ubala yarap ya ka ya ubangila dep yo I menne bat u father ba bat le se de ru nakane ka daw ba u bishop for ne ula jit ya ka sister erin ban ye le lang bat u father ba namar ka jing itu pau ka jongka kala ban yarap hakibabun ki benta haka por bele investigation ya ka Abby haka wei pat ka sin la yo I ya Franci ba udang let pai shala yeng haka por man miet bat ula yo I ya kata ka sister ka balas den ya lade kumta ula pudin ya ka kendit hap kensan ka mat jongka kum hakata ka por bakalas den ya lade dekud utelai bat kata ka mat kala hap halor jong Franci bat kala im la mud ban attack yo Franci ula yeng nang ta ula put ya uwe u cross na lum jing tap bat ula pet yap nang ta hapo Abby pat father bag ula kendit thia no hadin bala yo snow ya ka jingpa jong ko ka musical device anda ula yeng nang ta bat ula let page hajan kata ka musical device kala sange no ban pa hakata hi ka por la don bawan bat yo phadar na din ndrei haba upai yo I yano kumta ula buddin bat yo I ya u Daniel halum jing tap jong ka Abby u Daniel ula kelak suj bat la mi beseng na sentur jong u tau beseng ula attack yo father
Badu father ula lej hap apok kawai ka senduk mat yap. Ka jing tap jong kata ka senduk kala tap hi. Badu father ula sakut hapok. Kumta ula halla ula pertabriu ban yok jing yarap. La don ru kawai ka baji ha kata ka senduk kepala hap u father ula tan ya utelai ban pensawa ya kata ka baji ban yok sngo ka sister Erin. Next scene part la pen i ya ka sister Erin bakala kendit na ka jing yok thia. Bat la yo iru ya ka serniu jong kawai ka sister hadin jong ka Erin kala lej ha chapel jong ka Abby. Bat kala yo i hayit bat don ka rengai jong ka sister ka balayeng hadin jong ka. Bat kata ka yit ru kala pany no. Erin kala lej mare shalom jing tap jong ka Abby. Bat ka shem babaro ki baje balate ha senduk ki ya sawa ha kaju kapor. Ka Erin ka kabrib ya laki kemat. Bat ka yo i vision jong kata ka senduk ha ka bala sakut u father bab. Ka shim ya kawai ka belsha bat kala ti ya kata ka lum jing tap. Bat persyang ban sei ya kata ka senduk syabar. Hapok ka senduk ngiyo i bala don kawai ka kesuj ka bala attack yo father. Handrai shua ban jia yahu ka sister Erin kala la ban sei no yahu. Let's say de na ka ni ka daw jong ka jing yo i vision ka jong ka u bishop fairly ula pa ya ka sister Erin bat u father bab. Namar ka Erin ka ju yo i bet ka vision jong ka Mary points the way. Bat ka ni ka pendi ba u blay ula ai ya ka kani ka sap ka bakarpang da ka jing temu kani ka day tang ka jing mudur jong ashimat kala bandai kumta lane kala banom deiru ngamla ban penting kena ya kata u father bag ula lap ru katu kat neteli ki kot hapok jong kata ka senduk bat ula shim no yaki ha ka step ka babut ni yo i ba u father bag bat ka sister Erin kila lej biang syapo Abby bat kidang wat ya ka Abby snan ya ka ba kila kendu shi sngi menshua ha kata ka sngi la yo i bala kampun syu ka snam ha jingkang ba jong ka Abby andala boy hapo Abby u father bat ka sister kila ya yaj la ka jong ka lenti bat ya uta u shabi ba u father ula yo na ka met yap jong ka sister ka bala suicide ula ai bat ya ka sister Erin ka sister Erin kala yo i ya koi pat ka sister bat kala kren ya ka henry kam jubab kumta kala budin ya ka bat kala poi hapo chapel hangta ka yo i ya koi ka sister ba kadang duai bat kala mut ban kren ya ka henry lawan koi pat ka sister Nadine bat kala tan ya ka Erin hadin kata ka sister kala ya lamno ya ka sister Erin syak koi pat ka kamra ka Erin kala yo i ya shibun mut ki sister ki badang ya duai hapo Abby bat kawai na kita ka kerteng ka sister Uwana ka yatu bat don kawai ka ksuit hapreng jongi hangni hapo Abby ka bala riam ya lade kum ka sister bat ka syang sharum sheneng ni pelong ya ka jing ya duai lang bat khanglat ya kata ka ksuit ka yatu ru babun bun snem menshua la don uwei u Duke of Saint Carta u bala kenya hapo jong kata ka Abby bat nadu kata hi kapor kane ka perthei ka bangi im kala don jing ya dei bat ka perthei jong ki ksuit bat kata ka dei ka dujok hadin kata la don ka wei ka gateway hapreng ka perthei bat ka dujok bat dei lengba kane ka gateway ki ksuit ki ju persyang ban wan sya kane ka perthei ka jongi ki Catholic ki la penyap no ya uta udiuk bat la khang dam no ya kata ka gateway da uwei u antique relic ha ka bala don ka snam utrai Jisu la nyo ya kane ka snam bakalong ka bakhoi bat ka bakan tang tam syawai pat la yo i yo father bag ba udang puli ka tu kat ne ki kot bat ula yo jing tip shu syapang kata ka demon na kita ki kot ka kerteng jong kata ka demon ka dei ka Valak bat ki ju khor ru ya ka the defiler the profane but the murky of snake na kata ka daw hakane ka film pin yo i be ya ka Valak baka don be bat ki beseng kala ban kontrol ya ki beseng bat yo iru baka penwi beseng na sentur jongka ka Valak ka dei ka demon ka ba udiuk ula khot ban wan shepo Abby lingba kata ka gateway henry ki Catholic kila khang biang ya kata ka gateway henry hakat maba ka baar kata ka Abby kala sya attack bala sya siat da kitu haki benta ki baper jongka let's say dei hakane ka por ba kata ka gateway ru kala prano nadu kata hi kasngi kane ka demon Valak kala le don bor biang ya ka Abby ha kata ka por lawan sa kawai pat ka sister hangta bat ka ong ya ka sister Erin ba pide ban lej no nang ne namar la dei ka por yang i bangin ya duwai no henry ka sister Uwana pat ka ong ba ka por kala miet la khang lut ki jing khang baro jong ka Abby
kata ka daw ka sister Erin kahaban sa miet no hang nehi. Kumta ka sister Wana kalalit yalam ya ka sister Erin siya kaway pat ka kamra. Siya kaway pat ka liang la yoi ya u Frenchie ba udang syong di hakaway ka patakyan. Hang ne uyo jing tip badon uway unong syong snong uba kerteng uluka. Ula ju don kaway ka kun kertay ka barang kat arsnem kerta. Bat kata ka kun kala dekat jubor ya la ka jong ka jing im. Utrai jong kata ka patakyat pat uong bakini ki jing jia ki day na ka daw jong ka abi. Namar ka day ka jaka ka bala syong terun. Bat ya ki ba u Frenchie ula lek yalam sya abiru kata ya u father bag bat ka sister Erin baro arngut kin sayap ula ong. Hadin kata la yoi ya u father bag ba udang page ya ka map jong ka abi. Kat ba udang page ula lap ya ka dur jong kata ka gateway ka ba peniasno ya ka pertei pat ka dujok. Ha kata hi kapor ka mother superior kala khot ya u father bag ula lek hajan jong ka mother superior bat uong ya ka bakadon ka negative vibes hapo jong ka abi ka ba ma hadu kata-kata ka mother superior ka ong ya u father bag ka mentoy syu la slam palat ka sister Erin kanom wan phai syu. Hadin bakala dep kren ya kini ki kentin ka mother superior kala ngap jar haba u father u posyang bat pej ya ka durkhmat jong ka kala attack sendon ya u haka jing shisha kani ka day tangka skeleton lane tangka shenrong ka balong kum ka zombie hashwa ba kani ka ksoit kan yo lat ban penmensaw ya u father u Frenchie ula wan biang sya kata ka abi bat ura da ka suloy haka keti ban yarab ya u father bak bat ka sister Erin sya ka way pat ka benta la yo i ya ka sister Erin bakala sya ya lam haka sister Wana sya ka way ka kamra bat la sya khang nabar. Hang neru ka Erin kala yo i ya ka vision Mary points the way but haba kala plit laki kmat ka yo i ya ka way ka sister ka badang duai hangta hashwa ba ka Erin kan yo kren ya ka kala jano nangta bat kata ka jingkhang jong kata ka kamra ru kala plit hi dalade ka sister Erin kala mi nangta bat kala yaj hadu banda poi hak kata ka jingkhang ka batho God ends here kata ka jingkhang kala pli hi bat la yo i ya ka Valak hangta ka Valak kala attack ya ka sister Erin Henry kala yo pet no nangta ka sister Wana kala ya rap ya ka bat ka ong ya ka baka ksuit kala klan bor bhamanta satang ka jing duai hi ka bala ban pelaj im yangi ka Erin kala shapting shikat day bat kala mare sha chapel hangta ka yo i badon shibun ki sister ki badang ya duai kala yo i ru ya ka way ka mat yap hangta bat kata ka day ka mat jong ka sister Wana kaway na kita ki sister kala ong ya ka Erin balong kat balong jia kat bajia ngin ya pateng bej banduai ngin om sange kumta ka Erin ru kala dem ko siw hangta bat kala ya duai lang bat kita ki sister hadin katukat ni por la jur kala hangta hapo chapel bat la don bawantar ya ka sapti jong ka sister Erin nadin bat la scratch haka mat ka jongka ka Erin kala pang Henry ka peteng baik ya ka jing duai ka jongka kata ka bor ksoit kala draw da ka symbol jong klur haka mat jong ka Erin hakata ka por la wan u Frenchie bat u father bak hangta bat ka Erin ka yatu bakadang ya duai bat kita ki sister ki babun Henry u father bat u Frenchie kim yo i badon sister hangta kata ka mud kita ki sister ki badon ha abe baro kim dei shu ki badang im Henry ki dei ki bal ayap bat ki bal kelar ngai bat kini barok kidai ki basya kontrol haka demon Valak pan yo mi nakane ka chakka ka Valak ka don kamban poses ya ka mat jongno re jongno ka bamut ka hab ban yo rong haka mat ki badang im bat dei na kata ka daw ka way ka sister kala pendekut hi yala ka jong ka jing im kani ka jing le jong ka sister kala long kumba ai kenya lene sacrifice namar lada kam le kum taru ka Valak kan sa pendon kam ya ka ban yo mi no nangta in short ka jingle jongka kamdei ka suicide Henry laban ong bakadei ka sacrifice hadin kata ka Erin kala lek pej biang ya kata ka mat yap jongka sister Wana ka badon hapo chapel Henry kendit kata ka mat kala ki krong bat kala sedang ban attack ya barok laingut u father bag ula hukum ya ka sister Erin bahkan shim ya kata ka jingkerku kumta kala ai kata ka jingkerku ha u father ula sle ya uwe u cross da kata ka bat ula duai bat ula thang ya kata ka ksoit da uta ukros hadu bakan de ingkong u Frenchie bat ula siat da ka suloi shikuli ya kata ka media hadin jong kane ka sin ka sister Erin
kala bam smai ban long ka proper nan lane ka sister ka bapura bat baro laingot kila ya wat ya uta u antik relic haka baladon ka snamu Jisu Christ namar de tang lengba ka snamu Jisu hi kin sala ban job ya ka Valak ka sister Erin kala yo vision jong ka Mary bat kila ya poi haka statue jong ka Mother Mary ki yo ya ka jing thaba ha jam priakti jong ka Mary bat habala let pen lapan ban badon ka wei ka thliu shabi hangta ka sister Erin kala prung ya uta u shabi ba ai u father bak ha ita itliu bat kila lap ya uta u antik relic ha ka ba don ka snam u Jisu Christ u father ula shim ya uta u antik relic bat ula pendeng ha ka sister Erin bat baro laingun kila ya lej ha kata ka jingkhang ka bala tho God ends here namar katkum ka jingtip bakila yo lum kane ka day kata ka gateway ka ba panyasno ya kane ka perthei bat ka dujok andala poi syapo baro laingut kila ya yaj la ka jong hangni ngiyo shibun ki jingjia ki basirkhei bat ki ba ima hadu kata ngam nang ban subatai lengkot ya phi namar phin kham sung thu shai bha anda phila pej hi dalade ya kane ka film togin ya shakmat hangni ngiyo baka Erin kadang budden ya ka wei ka jingshai jong mombati bat kala poi haka jaka haka baladon ki dak hamadan thik kum kadak ka baladon haka met ka jongka kata ka simbol jong uklur bat kendit lawan mi shibun ngut ki sister bat kila kerkut ya ka jingkhang jong kata ka kamera kala khang hidalade bat hangne ngis nguthu baka Valak kala penkre ban poses no ya ka sister Erin u Franci ula penpra ya kata ka jingkhang bat ula wan rung syapo hangta ulam baka sister Erin kala sya poses haka Valak ka sister kala attack you Henry ula yo say no ya kata ka snam u Jisu Christ ka baladon hauta u antik relic badeng ka sister rendang bat ula kelan na ka durkmat jongka kumta ula laban penyaklat ya ka Valak na ka sister Erin shawai pat ya u father bag ru la kerkut saudong daki sister Henry ula thang da ka ding halenti ka balong ka simbol jong uding pna ban yo lain naki menta ka Valak kala attack yo Franci bat ula yabler hadin kata ka Valak kala attack ya ka sister Erin bat kala persyang ban pengam ya ka hapo hakani ka por ka Valak kala yo ya uta u antik relic tangba ula pat bat kasnam u Krisru kamdon shu hangta syaka wei pat kaliang ka ksoi kala attack yo father bag haka dur jong udanial la miru uwei upsen na sentur jong udanial bat la pen mensau ya father bag dau ta upsen ka Valak kala se ya ka Erin na po bat ka sister Erin kala pia na durkmat jong ka Valak ya kata kasnam u Kris ka bakala kebum lupa ha sentur ka Erin kala tip lupa balada ka Valak kan yo ya uta u antik relic kan sapenjot yo bat kata kasnam u Kris ka badon hau na kata ka daw kala kebum lupa ha po sentur ya ka Maria dei kata kasnam ka bukhuj u Kris ka Valak kala du bor kala tlot bat kala syatan no syapo kata ka rengkat bat ka Valak kila ngam lut ha po jong kata ka gateway bat ka gateway jong ka Abbey ru kala sil biang hadin kata u Franci ula lej ha po jong kata ka bat ula pelaj ya ka sister Erin ka badang ngam jelok Henry wat hadin kata ru ka sister Erin kampat kendit benreu kumta u Franci ula persat ensim na sentur jongka bat kala kendit benreu hangta bat kala kleino ya kata ka ka bakala kumngoy ka sister Erin ka keli ya u Franci ka ka kerteng shisha ka jongpi u Franci u yathu baka kerteng ka ba shisha ka jonga ka dei u Morris ha kata ka por u father bag ru ulawan poino hangta bat baro laingut kila ya mi no na kata ka Abby bat la pendem ya ka jingtep don burom ya baro kita ki sister ki bala sya penyap ha ka Valak ka sister Erin ka ong baka Abby kala khuj biang menta ka bamut kala long kentang biang ka Demon Valak kala lej no na kane ka perthei ne kadang don ha kane hi ka perthei don bala ban ong kini ki laingut kila syong ha ka kali kulai ban lej no bat ha kata ka por layo badon ka dak jong cross ba khongpong harendang jong u Franci ka jingkeli kalong kumno uta u cross u pau ha urendang jong u Franci ha ka jingshisha ka Valak kala poses ya u ha ka por ba u penyaklat ya ka na ka Erin ka Valak kala penmi da beseng na ka sentur jongka
par utau beseng ulah lej rung hasentur jong Franci. Kani kamot ka Valak kalami no na abi. Henrei kalawan pat Shakish nong ki tau ki jongi. Bat menta kadang don hapok ka met jong Franci. Kumta kani ka film yak bala ai kerteng denan kalapoi sya ka bakut no. Nangai scam bapila es ngotenat ban pe yaka. Haka next episode pan ngan sa explain siapang ka benta ka baar jong ka Conjuring Universe. Mat kata ka de na ka film Annabelle Creation. Koblai shibun.